Yaro itrai so simpan ngai khublei nam ta jong phi baro kiman para bi jonga ki wajur so tana ben yaga channel ga jongi lentip neng way to heaven khublei ga jing sup ne but khu gu do yaga jem ga jong phi khublei ne but slek ga jem ga jong phi but khublei bin yo an the ga jing khu ga jogu ha ga jem ga jong phi ba pinang yai san pinang yai kiu pinang yai klan ha ga jing lo mun sem ba pinang la ya wan shakri yo blei but kham tam e ba pin la shi wan san ha ga jing tip ya ka tin ge jong le ha jing so thu ya ka tin ge jong blei dwai ru nam ta ka family ge jong phi ba family ge jong phi ba kanang sat kanang klan ba blei no ya wan khu gu do ha gi kam ki jong phi jing ka ji kham tam le ba blei ne wan khu gu do ha ga jing e ge jong phi ba blei te ha ga ni step unta ngadon kat belam ngawi ka tin ge jong blei hàng này pom ta vẫn ngay thèm linh bạc này cái tin cái trong play và hôm nay đây yon một cuộc khui cái chim cái trong phi và phi năng sam chu phi năng klan chu và cái này cái tin cái trong play kalau long cái chim cuộc khu nằm ta cái chim cái trong phi và khám tâm này cái này cái tin cho về cái nó rác luôn ya cái chim cái kala hàng cái chim cái trong karena kan orang cái chim cái scam chu ya cái chim cái trong phi thì hàng này cái step kita ngapa berkan siapang cái chim pan cái trong ini na play Siapang kajing pan kajing na ublay habangi duai habangi pan na ublay nang scam ni dan sibun kajing pan kajing na ublay ni dan sibun kajing dawa kajing na ublay borobor ni jing pan na ublay borobor ni duai sa ublay te kajing kli pat kalau kumno ni soto ya ka juwa ka jong ublay ha kajing em ka jong ni kumno ni soto ya ta ka juwa ka ublay ku juwa ni kajing duai kajing ni pun sen ngintip ban ngim soto ya ka ba ublai ujubat dengi ya ka ba ublai ukran jengi lade ublai ai ya kata ka jingpan ke jongi ha ka ji em ke jongi de ha ka ni ka step ta ngin pej pat ngin pej ka tin ke jong to kum no ngin soto ya ka jubab ka jong ublai kum no ngin soto ya ka jubab ka jong ublai de shwai kata ngakwa ban winya phala mat nga ya kan ini jingkli kan ini mat jong jing jong subject kan ini pom ta kan ini tin kan ini por ko menta kumno ngan yo ya ga jawab ko jong play kumno ngan yo ya ga jawab ko jong play ko baning kong nga phia ki lightly ki mat jong ni ga benta kumno ngan yo ya ga jawab ko jong play to hadin jo kata pat kani ga mat ke baning kong hadin jo kata pat min sampai pat kumno ngis ko thu ya ga juba ko chomle ko baning kong ade kumno nginyo ga juba ko chomle nginya pe ya kata syakidan lightly ki benta ki bang apia halal jongane kumno nginyo ya ga juba ko chomle ko baning kong bangin so bangin yo ya ga juba ko chomle ko baning kong ga degen bangin pan kaksin jomle keren ngi ko baning kong ngi ran ka ban pan masias lan ba nyo ga khat ko nyo kong pan te on sa ni dan kam ningkong bagin pan na oble ke ki ka pi pan le ai bagin pan ken kat kum kamon ke jong ko ki para bi jonga ni dan kam wan pan kat kum kamon ke jong oble kam dei ka ba ni pan ke ba ro ka ba ngin yo kam dei kum ta ande ngin yo tang ya kata ken ka ba kat kum kamon ke jong oble namar hak sithi ke jong jokob na lang ba saw na ka khot ka baning kong te pe pini hang tu ka tin jong le u jakob upun kan mau nam ta jonga jong pi u jakob upun syai nam ta jonga jong pi ba ka dan ke jing pan ka bam dei ka kum ka mon ke jong ble haba ngi pan ngim yo nyathma nyale thma nya pi hun nya syun nya punyap kum ta ter habang ngim yo ya ka jing ya ka jing pan namar bale bangi pan ya ka bam dei ong tin ke jong ble de ko ki para bi jang akwa nang ha ka ni ka pom ta kum no bangin yo e ko jiwa ko jong ble ka baning kong ka dan ka bangin pan na ble kata ka dei ka bangin pan kat kum ka pon ke jong ble namar ka ka ba pi pan kata pin yo aktin job ka uji su kulal ke ka ba pin pan te on sa ba ke ka ba pin pan ka kerteng ka jang au uji su kris kata kan long ipi te ka baning kong ka dei bangin so tu ke ka bangin ni pan kumno ngi pan
na ublay kamdei ka bangi pan iki kibab kan semua bahatan ya kan ingat do kijing don kam juga do kijing dawa juga do jingwa pra juga do pan iki kiba ye dei kat kum komon kecok ublay do kumon chuai ko ikan nuksa ke ka bangin pan ha ka jim ka jangi oi ni don kam iki jing dawa ki man kasni oi ni don kam ya ka koi ka khia oi ni don kam ya ka kam ki ni don kam ki bit ka biang handai fitir na mi kitab bar o jisul ong ye kitab pi wat kuslai na ukpa jau pi ubah habna utip ya kata wa pi don kam utip ba kum no pendap ya ka jing im ka jang pi balai pi kuslai na ukpa jau pi utip sha ba pin pan la de tip ukpa te ke pat ka bangi don kam ban pan ka Bible ko ong ai ki ngin pan kin bangin nang ban wat ia ka hima ka jong bangin nang ban wat ia ka hok ka jong tain kini ka bangin nang kamat pa ai ki bangin pan ba ko try hikai nga bangan nang ban wat ia hima ka jong me bad hikai nga bangan nang ban wat ia ka buram ka jong ka hok ka jong me ha ka jim ka ta ka mon ka jong le ka ba ubli wa nam ta so ha jong to ka ba ar pan halo jong ni ka pon pan da ka jinget ke ka ba pilapan na ublay nget ya kata ba pilayo kamdei ka ba piong nget ya ka bangan sayo nget ba pilayo ang kapten ki jang ublay kamdei ka ba pin artatin ya ka jingpan ki jabi ke ka ba pipan ha ba pilapan kat kum ka mon ka jong ublay kat kum ka ktien ka jong ublay ka ba nget kin ba pilayo ya kata na ublay ang pan te on sa ai ke wa pi pan ka ublay uong ngan ai ko pan aba pila pan yang ta ngej ba pila yo naga gospel jo Matius ka nang ba arpoi ka khot ka ba arpo ar ka kran kum no inya pelam bat ngan naga gospel jo Matius naga nang ba naga nang ba arpoi naga khot ka ba arpo ar ki kin tin ki ba ong kum ni naga ta jo chapi sat ba kin den ba ong ni ba je ki borok kat ki ba pi pan ha ka jing twai da ka jing pin piang ko ki ba pi pan da ka jing twai da ka jing pin piang pan ya kata da ka jing ba nget ki ba pila yo aba pi nget ya ka ki ba pila pan pi nget skem ba pila yo ublay un ai bat ko ki para ba wanum duai wanum pan daga jing atatin bar haba pila pan pila duai hakani ka pom ta banong ko pa jing yarap nga bangan nang banwa ka hima ga ka hok ka jome haba pila duai choble wanum atatin o ju duai daga jing atatin namar ka Bible ka ong naga sithi jo Jacob nakal nang wani kong dekhot ka ba naga dekhot ka ban riu naga dekhot ka san ka ban riu ka ong naga ba utang pa pan naga jingit unum yo diang ka ning idon ka ban pan kin daga jing ham kecingit di sana macam, amen. Di kuki para bijang haba fit duai, mau anun duai dengan jing artatin, nama kajing artatin, kaya dekat bad kecing bam kongo, bad kecing bam le, bad kecing bam nget, bad kecing bam shania kejang fi habu le, dan dari nget scam, bapila yo ia kata, tip puno pinyo, lama pinyo, hano pinyo, dari tertipin, bapila yo, nama kata dari kecing pulan kejang le, to. Kabalai pan, halo jong ni, kabalai pan. Yai ap ya kapor ka jong ublay. Nor pitip dah, ka jing ai, ka dei ka jong ublay. De ublay un ai ru ha kapor ka jong u, ha ka ya ka ba biang ka jong u, ka ba mo u un ai. Pat ka jing ai jo kapor ru, kam dei ka ba slam, kam dei ka ba ploy, ka long ha kapor ka ba biang. Maka Bible kapan kenmau ini, maka Bible kau anglo nak kasih tiga jong pos kin nongrum, upol pun kenmau ba, hakai main mangidang le, ya kapop ngidang bat kapop ngidang long kibre ki bapop, ngidang perkat kapop ngidang le kapop, hakai ya kababet, uji sukis ulayap di nam taki pop di, de hak ladir pot, de shuat pot, hande hak kapor kabab biang Jisu uwan banyak nam ta jong ha jong pi naga kitab Ecclesiastes ngakan mau kani ka tin ki jong le ka kran naga long ka balai ka ban gong ter dah lo pra ka don kapol ye ki baro kapol ban kha kapol ban yak kapol ban kemen kapol ban songsi kapol ban kapol ban isi kapol ban te kapol ban pra kapol ban kat kapol ban su kapol ban yak kapol ban im kum ta ter to don kapol ye ki baro te kum ta ko ki para bicha don kapol kin ka ba ublay
jubab ya ka jing doi ke chubi wat ka dat ka por ka ba oblei unum jubab ya ka jing doi ke jong pi han rei ngat ong i pi ha ka we ya ka we ka kum tin yai ap ya ka por ka jong le unum kirki unum tharai unum so start haladi de shanya en ha ka por ka jong no oblei ha ka por ka ba ya ka ya ka ba ya un ai ya ka jubab na ta jong pi namar pe ha ka jing pe jong kibriu ini kenmai tu ji tu khana swang ul saras ulai yap no ka para jong Mary ka Martha onda u Jisu long hangno pini ke jingtep la ya thu no mentala sau si jingtep kata la ma utun ha ka jing perkhat jing bri kata la der por ne ha ka por ke jong ble wan ha ka por ka biang pat hadir sau si lasas lami pat nama ka di ka por ka biang utra jengi udon ya kapor ko biang bakun le bakun jubab ya ke jing doi tu yai ap ya kapor ke japi wanum kirki bat wanum artatin wanum do jing kerman na yai ap yai de scam bat ngai scam utrai ukloi ban ai ya ke jubab na kam ta japi te to kumno pat ngin smol tho ba utrai ujubab ya ke jing doi ke jongpi kita sautli kita kishen jong ga jing smotho ya ga jing jubab ga jong ublei ya ga jing duai ga jong pi ka baning kom ga jing ka jubab ga jong blei kalong ga bas kham have a peace fio ya ga jubab ga jong blei ka wonra ya ga jing scam ha ga jim ga jong a ga jong pi have a ngayo pdiang ya ga jubab ga jong blei ya ga jing duai ga jong blei ka jing duai ga jong blei kalong ga bas kham kalang wapun scam tu. To ini apa hai nak clean ke coba. Nak kitab jauh Daniel nak nang ba ar nak dekat ke ba ar pusau. Pet ada pipet nak dekat ke ba ningkong tel hang ni. Kani ke jing pen pau, kani ke jing pen pau. Ani ke jing pen syai ke Daniel yang ke jing house ni ke jing paro. Hakani ke por, hakani ke ri Babylon usiem paro la house ni ke jing house ni ke jing kala jana. But kumta kala kata jing tia kata kala peling aba ula du tia la du dem kata jing hops ni kala peling ai but kumta ula khadi ke real start ke real nongken bortong ke nongle magic kumta tel la khadi ke real start ke real crowd ke ri Babylon par khad but la pani ke jing pin shai halal jo kata jing hops ni ya amdan uweiru wala ban pensyai te kumta usim la hukum ban penjat ban penyap ikiro be baro ikiro start kumta ya Daniel akam nama Daniel udah samla ubar start hakri Babylon te hendrai Daniel anda ulah kerpat anda ulah pai anda ulah keren ulah panpor kumta ulah late selagi jengki lok di jong haga dukat ke bakhan nyau la lech ki long selagi jang ki lok ki jol ki jong chau shedak misal abini ko ban ong banye thu ki to duai to kerpa chau blei ba udah pen pau ni kata jing bure ki jong bakhna maginum ya ta onda ki maki kila duai chirham hakata ka mit hakata ka si kila duai chirham ublei ula pen shai ublei ula jawab ka jing duai ki jong danya ban hawa ublei ula jawab ka jing duai ki jong danya udanya da ka jing sos kham haka jing jawab ka jong blei ula lech sha paro banjuba ya kajing keli kajing ya ban percaya kata kajing kok neo kajing paro baik kani kajing sos kam nama som arta tienjo nama lada tau bakla banjuba hakani ka por udanya ulak banyak bakilok kijong kila banyak hande udanya sos kam hakajing juba kajong blai som arta tien nama ursyanya ha blai bakajing juba kajong blai kalang jing scam but anda udanya pula jawab walaupun pau kata walaupun syai kata jing ya kata jing house ni ujung paro kata walaupun kemang yo paro but kata walaupun ngau pa yo paro teng nakani ke jing hikai jauh udanya ngiyo ya koi ke jing ngiyo ya koi ke jing mut ya koi ke jing mut ba ke jing ke juba ko jong blai kalam paro bor ke bas scam kam julong ke ba artati haba pi yo ke jawab ko jong blai kenma ko ki para bija kata kari ke bas scam wanum artatin ya kejubah ko jong blei kamaan pat kejubah ko jong blei kawra e kejing pen kela dan e kawra kejing pen thmai ya kejing ko jong blei ya kejing ko jong ubriu ha kejing at linti ko jong ubriu tong nya pet nak ktien ko jong blei nya phai lam nga nak kitab ko jong ujona pet menba ujona
ublay ula ong ujona khile chen Nineveh ujona ula sitla ublay ula rengkang ublay ula pet na khmat ke jong ublay ula pet re bat ula persang malay syak away pat ke jaka andai ublay ula ai ke jing tunju ublay ula pensi tom ujona ublay ula penki kata ke eryong kata doria we kata ling ula I kumala jan ngam la jan jelop bat kumta kita kinong kita kibadan kata ling kila ibrat ujona syak doria bat uta udok hawa he ula ngoy ujona pe ujona hawa udwai nakakpo kujung dokha hakal lenong ke bahar nakak dekat ke banding konter hawa ujona udwai nakakpo kujung dokha bat ublay la jawab ya ujona pe anda ublay la jawab ya ujona anda uta dokha la pri la ujona harengko ujona ke ig wa ulale uklam phai din na ublay uklam pet na ublay ane ulawara klawara ka jing kelah ulawara ka jing pertamai bat ula ko ngo ya ublay bat ulale sakasnong Nineveh na yalap kasnong Nineveh la yatho eka krin jawli ba ulale ya ke ig ka ba ublay nakran kani nakani ka jing hik nakani ka kitab du jona ngiyo ka jing hikai bahaba ublay ujwa ka jing doi ka jang jupi ka jing juba ka jong ka juba ka jublay ka ura ka jing kelah ka jing ka jang jupi ngapan ia ka jing duai ngapan ia jawab ka jing pinkhia aba ngalak khia ngamlong su unong pang ngalayo ka jing khia haba ngapan ia jing stan ngamlong su bobi ngalalong ubas tahat haba ngapan ia ka jing pisai bol ngamlong su boslat ngalong kan wal sai ulah klan ulah pisai bol ka jong le tekum ta ka jinglong ka bar rem ka ba ngampat dan haba ngapan na uble ulah ai ya ka ka ba ngampat dan ya kata ka jinglong ka bar rem ngala na bat ngalayo ka jinglong pertama tekum ta ko para syanya hagajing duai ke jong pi syanya manu artatin ke jawab ke jong blai kalong kabal pila men syanya ke jawab ke jong bakal kanora ke jing pertamai ia ke jing bahkan pun kelaru ia ke jing ke jong pi amen to kabal lai pak ke jawab ke jong blai kaura ia ke jing keman kaura ke jing hun ke jawab ke jong blai kaura ia ke jing hun bat kicing man ia kene ngila ban pe naka kita ujub naga leng ka ba al naga khot ka ba khandai bat ka ba shipo naga leng ba al naga khot ka ba khandai bat naga ba shipo pe hang ne la phi pe naga khot naga leng ba ningon khot ba arhu weiru kan ya ka ju hi ke jingmon ka ba hang ne ujub ulama sibun ki jingtun ju sibun kijing yale wat ladu eka spa ka ko ladu kijing da di baro ladu la di kun kiti wat yala jang kijing ko jingkhan ladu handai penban ong no utrai wa ai utrai sim no to hakal nang ba ai kan ba khandai ba sipo ko ong no ko anda kunta ka tengah jong u kala ong ha u me yai ne ka taru ha ga jing janai to kun taj no ya ublay tu yap no ata pek ke jing phat ben phai ke jong pat ya ka teng ya ka jong ka tengah ong handai kula ong ha ka phakran kumba kran kawe nagi riubi balai nyok yang nakakti ublay ya ka bha te ngin om piang ya ka basniu pe kabut ujog usotu ya ka juba ko jong ublay usyanya ha ka jing ba ko jong ublay ba ublay lag umat ka babha lag umat basniu ru de kun komen kabut la da ublay ujuba ne juba ya ka jing doi ka jong uru hun ben padu komen kaura ka jing hun kaura ka jing keman ben ma beliau ujub usyanya kli ha ublay ikadi ka ju yang ai pir ko para bida ka juba ka jong ublay ya ka jing doi ka jong i kan ora ka jing hun bat kan ora ka jing keman ha ka jing mu ji nginum smo babi balai ka long kumne nginum smo si balai ngayo kumne balai ngamat kumne ande habang ni syanya ha ublay ni syanya aga juba ka jong ublay aga tin ke jong ublay ko ra ka jing keman kan ora ka jing hun ha ka musim ke jong pi nam ublay ke jong i ulong bangila syanya hai benta baro amen to kabasam bat ka khadu jong kani ka benta bat ka juba ka jong ublay ka ora bat ia ka jing suk ka basisha amen ka juba ka jong ublay ka ora ia ka jing suk ka basisha to nakashiti ke jong po ki Filipi ke ka bala ong
te kata ka jing suk ka palat ka jing shempang kan ri jai ya ga road ke jong pi ka jing mu khat jong pi ha pi na ko khat ka ba na do ko khat ka sa ko san ka re ko nyo pi puli ka to kong nak kong ba to wat thi khuslai ne ha ke bro ke na ka jing duai na ka jing ai na ka jing kerpa che ko play pin ti ka jing pan ki jong pi sha u play te kata jing suk ka jong gres ba ka ba pala ki jing shempang kan ri jai ya kai ka road ba ka man sem ki jing mu khat jong pi ba ro kan ha gres pi ha bangi pan ni pin ti ka jing don kam ka jing sha u play ka jiwa ka jong play ka ora ka ni ka jing suk na ka tien ke jong play ka ora ka jing suk ka kita probab kal nang bani kong ka khat ka ba life like ka kren ya kata jang ba sha skoi ka tien jong a unyo song ha ka suk khlam sha long jai khlam shop ting ya ka basnio na ka jiwa ka jong play ka ora ka nyangi ya ka jing suk ka jing kemen jing hun ka jiwa ka jong play ka ora ka jing scam Kabaning kong kajwa ka jong play ka ora I jing kala ka ba ka jwa ka jong play ka ora ka jing hun ba ka jing kemen ka ba ka jwa ka jong play ka ora ka jing suk kan ni ka tin ka jong play ha ka ni ka step ta te ko ki para bi cha yai duai yai pan oble mat kumno fi pan kan mal ti lightly ki mat ki wala kran haswa ba kumno kan yo ka jwa ka jong play kan mal ke ai ka ba filapan dan kaman pan ketung kaman ke jong le ke ai ka pan onum arta tin yai ne scam hau utrai udonya kapor wa biang ke jong ban ai nam ta jong pi yai ap ya kapor ke jong onum ki khuslai onum arta tin onum do ting yai ap yai sha ublai onum wa biang por on ai ha por wa biang ublai do yo kun khu ko ro ya kan ka tien ke jong ban ling ba kan ka tien ke jong ublai yang scam kan do la ka cingkur khu kan tui ke cingkur khu ka jim ke jong I we te ha kan ka pom ta kan duai ban ka nge do ublai do yo kun khu nam ta jong pi ngai sa ha ba pi duai pi pan na ublai nge scam pin yo ya kan ki lightly ke jimut pan na ublai nge ka jim pan ke jong pi ke ka ba pila pan ublai la ai ba ya ap ya ka por ke jong pi ya kapor ka jong play ba ublay la bat kini ki south li kumna ba kin soto ya ka bala da ublay la ai ha ka jim ka jong bi kan ma ka jing ai ka jong play ka di ka jing scam ka jing ai ka jong play ka no la jing kala ji ka tma jing jong pi ka jing ai ka jong play ka no la jing hun bat ka jing kaman jing ai ka jong play ka no la jing suk ha ka jing ka jong pi amen ublay ne ban ku ya ka ni ka po ba ka ni ka tin ju tu ne pa jong play ka jing twai ko pa jing pa hab nei ai ngo shame ko pa ba me ai ka ni ka por order ek pa bicha bang inyo man sam ka tin jame bang inyo man pulai ka tin jame bang inyo man skap ka tin jame e bang kran ka jim ko ji ba kumno inyo ya ka juba ko jame ko ta kumno ngat photo ko pa bicha ya ka jing juba ko jame ko ta kumno ngat photo ha ba ba me mila de juba ka jing duai ka janga mila de ai ka jing pan ka janga ko ta kumno ngat photo ba kumno ngat yo ko pa bicha trai bicha kani ka tin ka jame kala kran ba kala pen pa ba kala pen syai ka jim ka jangi ko ta trai ya ra ba ka syam lam ko ta bicha bagi lagi ba yai ne scam ko da beta ilang ba net scam ha ko da ilang ba shane scam ilang ba IT lo ha me ko ba da compare ko pa beta la kalang kumno ka jem ko jeng da na ai gin ko pa beta bagin yai ne scam ha me ko da beta ha ko ba kot ko da beta la ka dai ko ba me jawab dengi la ka dai ko ba mem jawab dengi ko da beta dai wan ai ko ba beta bagin man tha bagin kamran de bagin phai de na me ko da dai ko ba yai ne scam bagin yai nge tang ha me ko na ba bilang ublai ba biang por ublai ba hak ublai ba ko play ba shisha ko da ki ek hi bolo ki jingle ke jome ki lang ki ba day ki lang ki ba hoi ki lang ki ba am na kam ta ka jim ko jingi kalong ba bha tas tam ko ta bisa ka de ke jingle ke jo ko jing ai ke pra bi jo kur khu ma me ya ka ni ko kur khu ma me ki ni ki man para bi jo we also ka tin jome kur khu ki ko ta bisa ba ki nan ko ta bisa ban san ha ka jim ko jom ki nang ban roi ko ba ha ki to man sim ko ta bisa ba kham ta ble ki nang ban klan ki nang ban shane ame ki nang ban shakli ame ba kham ta ble ki nang ko ta bisa ban pan na me ko ta na ka kum ka mon ko ba kur khu ma me ko ba ya ka ni ko wa sa ba ro I think ko ti tang se na ba ki ni ko ta jis tu ga do amen ublai ne yo kur khu ko do ek jim ko jom pi ko ki pra bi cha to ngai ta tip tang ka ni ko we ga no pi ublai u I je pi I we pi ba amen